Kashnong Kimura, apo kejinglam jong ramba shnong uba amazing kerba. Hankat kishnong kibang marjan, kem kashnong light liulong, or kindong light mauba, wa rau, lau shlem, kila light banthe do kha simbai ha wa Kimura. Habayo banyakrem uba amazing kerba, ulai thu balingba kejingitre lang, kashnong Kimura, bar kishnong mamarjan, nangta kamau ngap police station, ka KSU Rangsken unit, layo ban the do kha hadu sanpho kilo ki do kha ha thwei mau sao thwei jayao bat thwei mau khan ulai thu bagajing thumu hi kalong ban penne pansa ya ki do do wa ban pe bagajing thau ki ba im ki de bandon ka jaka ka ba paka bakin im ula pentip ru bahakini ki thwei ki balayo ban the sambai do kha onom sha da leleiru ban khwai hakaba kalong shibanta ban pin kharoi ya kini ki do kha Light no shakiway pat kitway. But kataru tang nadu kapor nriu baji mistap hadu nriu baji janmin. But ula pentip bala bu ru gajing maham bala da lap yaki balik pusha online da kakuna. Bala ru ban poi sya upot uba lada kipan ken yaka adong ni ka hukum bala bu. Take away the head. We are on a push tie. Chua ni ni. Resmi don hang ni ban ya the do hang ni ha kan ka wa jong snong Kimura te ngila ya don lang ki katu kat ni ki rang ba snong ki ba marjan marpa bangin ya long lang ka wei kumno bangin suam sumar ya ka ya ki do do wa namar ba hagin ki sinam ki bala lek ki la don ki dong sim ka bu ka we dei ban penyap pathar ya ki do do wa karukom ban wan ben berbi hakani ka te kum ginong song snong ringkat bat nga kum udong kit kam snong lei pendek lang yi kirang ba snong ki ba marjan ban yadan lang mentah ka degasni knang ba ngin penne pensa te hilathit ru ik sembai do kha kato kat ne bangin the akni ki wa ringkat ki kindon ki ba ka snong hi kala rai ba nginum sya shu ba nang ne sakmat ba ya kinu ki briu ki bandang ang wan ban khwai do ha ka por men mit hang ne ha namar ba ngila sya tang men sngi bantong ba ban khwai ya dan kini kitwe lai tuli ki bangi the do mantag ni kisngi ka twei shat mau sao ka twei mau khan hang ne bat ka twei chayao ka badon chate chanang te ni kirpat ru ya kini kisnong ki ba marjan tingkat kijing wan sakilang ki rang ba snong makin pentip lem si kisnong ki thau knang bangin la ban te lakam kumno bangin sumari ki do do wa ringkat kijing dan lang meneru ki napo police station mau ngam man ya sakilang ya kan kisngi namar ba nilale hakor kom ka badai kenang ba kinong sim kabu khamtam hakor mit kinom la ban wan le dusman hakan ka ka ba tu taw ya kan ka snong jung ringkat bat ki nong chong snong ringkat ki samla snong tengin dang bu bakin pahara la kalong men mit ne men singi bakin yodon ba wan ban dusman ban bad dawai ban brat bi hakor kenang ba ngin la ban penne pensa ikido do wa te amdei tang katak senjam ngidon terus aku gijing tmuling ba ka joint action committee ka bangin sa form sian hakabe dei bat ka klau ka batap kumno ban penne pensa ya ki marat ki mereng ki baim hakini ki klau ki jongi ba marjan hang ne ringkat bat ru kijing penne ye ki klau ki batap ban lak nak pompathar ye giding ki baro ka bangi kum ka snong isngo ban sim ki jingkit kli namar ba kadang mi ka wi ka por ka jing sya dusman ka jing sya penduk pendam hai beidei bat penek pensa ikido do wa ki klau ki batam nang ta ki jing berat jabo hagi ki wa kanang sertap nakoi ke por te kani kalong ke jing pen suthu ru ki pai ba ki basngap ling ba kani ki jing pen bana
bangi kum gini sinong ba marjan na du sinong kendong lai moba lau sidam warang hau ur bat sinong lai lulong bat ni ki kimura in ya telilang gawe kenang ba kini ki kam ke bangi ni temu kum kinong kit kam sinong kan long ka bajob to ka buram ek ngi ai play ya kinong ket kam jong kini ki kang ba sinong ki bahajan oi ni nak seng KSU Rangskan unit kembala pentip dia i rang ba sinong kimura ni dap da sim jong jing sungu kemen ban don kat lembat phi ka sinong bat ki para sinong ki ba marjan tekan mar ka diga sinjam ka ba biang tam kumno banyada ban ken bandang penbun ki do ki ba em hapo wa ngai scam ba kan ka sinjam ka ba sim ma phi kan na ya kiu na ka wis ka pot ka wi pat ban ngai scam ru ba kan long ka nuksai ki wi pat ki sinong ki ba marjan bat hapo khamtam ha negeri ba e jungi bagan long ka jing nuksa ka babhatam bagan long ru ka jing kerku khamtam ya ka long din ka mandin ka bansawan ngai tang ni kintin ki ba khandiat na ka liang ka seng ngen yai don kat lembat phi ki singi ki por borok ki benangwan na kini kintin ba khandiat ka blesu nga naka naka sinor yo tip ba kantor ni ga the do kha ki wa ti de lang bat ka kimura warang hau Silam dari marin tip semua bakalong ke badai kum kinong song pan penroi bat pensa ya kido do wa kalian senong tahu nang ba kan long ke mentoy yang senong tahu ke jing pentip ke bangila ya pasat lang menta ba kino ibreu kimbit su ban kino ki bi mo kino kin jabalong bi lane pai kin jot mo nang ta ka bejar bat kiwi demo balong ba pen mesau ya ki do khai do knat badan ko te ngasu pentip ru le se kum ha ki nong song snong jong lai lulong bro khoj kin sim ye kene jing pentip ngadu menta ba hapo uput usam jong snong ba kin kikir kumbang ala arai ha dorbar tikalong sia kapa soternat si kedai ha bede berkenika singwan thia ya kenika dokha tikanong ngidap daka sukumen mo singdon jeki dokha kawa kalong kumno balong ban pene ban pensa ban long ban penko ya ki kawa de klem daka singdon jeki dok le se ke kawa le se kalong bacobo de ke singdon bat kenika kado kidon kido le se kalong kapa penko wala ki kiwa ban pensne ba itrat wat lagi kasinong katha wala ka wa hi bro khot ti ngai skam nang le khmat di nani kum kino senong peran pemarjan senong peran ba senong le se ngila ban ya komno ban ti lakam munu ban perne pensa na kam ta kani kedo bang ayu ban thia ni kasni balai tili ke jaga ngila yu ban pen thia tengai skam kan long sia ka ba nangroi na ka wi ka force wi pat le se ka bun he ka na ka ling jing senong inam jon kono sia ban le patha ni suil ki don ki bale mo ber du pencot ya se ban pencot na ka menta kani kado ya se khang persya don se ki don ki bale don bo le se ha ka jing thia chuni kado tinggal na kaling janga ki le se nga persya i kani bale na ngaru tang ini kentien hei inde kublis kila jur sa kita ke jing sok de dawa ngi bak ka long thli no klam kado klam ke ye ka long suda te menta ka jing ya don lang menta nang yo ban the ni ka sambai ka long ka jing mentoi sibun kan yang ibaro langsung senang ba ni ya kita ke jing thau ke ba im ba ken long ki ba lai lut kinin lai lut klam ke jing pen masau ni pen yap yaki ka long ru ke jing maham da ka ne ka jing maham da ling jonga ba ni nam sa su ban the dawai lane ban kawang jar ne tan jar hak ni ki area kham tam han ki jaka bangla the hilai banta nang pena po jayau teu chan mo sao ban hang ne ka thoi mo khan ka bangla wan bu manta ka sambai ka long sibenta ban penroi penya ring do kumju ka long jing maham na kaling jonga ba yen a kat kan don ba ken don la kumno hapo ikan rubaji kanang bagan long ka jing sngan bat ke jing mentoi sibun bang lat ke kena kata ke jing sa penyap dusman yakido